Ini sentiu ki belasna bat penwandur da kini ki kenjak sai plastik dan kini ki kenjak sai baju sna bat than mula. Dia ini ikong ila man sna ya kini ki kenja sentiu katkum ki design ni ka ba phi kwa. Phila ban ai ka design katkum ka jing internet jong phi but ini ikong in penwandur ya kini ki sentiu ki long ro ki ban ne slam ba. Bat ki bom kedia lada ki hap lane fi baklabo kumno ro kilong flexible lane kila ban penbet biang lada ki kedor ini kong ilong ni ba minot bat iba trace tom ba ban snai kini ki sentiu kumta shibun he ki para marjan lane ki para thain ki baju ordare kini ki sentiu ban sna te kumta ro ngasno ya kaban kerpat ya phi ki bayu i bat ki ba itnat ya kini ki sentiu kum si benta ban yarap ya ini kong ban kentiu ru kan ka kam ka ba i itre hoi kan long ru ka jing ai man sim ya i bat ya kiwe ru ki parado prasnam jong i ki baseng kam la jong an ka persang ban le kino na ka banta ban imja ya ka ban besai ka yeng ka sam knang ka ri ka jaj ban ru jong i kan kiu ngidon kam ban karsan kum ki riu don sap knang kan long ru ka jing man toy ka la wei jong i kublai shibun